I pynpaw ka jingsngewnguh ïa phi ki nongkyrshan kaba na kawei ka miet sha kawei ka miet phi ju wan ban ai mynsiem, khamtam i Bah Ardent iba shim ïa kane ka lyngkor ban ïa shakhmat ba kane ka indefinite hunger strike kum ka lad ban pynbor ka sorkar ba kan khot ïakren halor kumno ban review ïa ka reservation policy. Te kumjuh ha kane ka janmiet ruh ngi sngewdei ha shuwa ba phin phai sha la ki jong ki ïing ki sem, ngi don ban ai katto katne ki jingpynsngew na ki nongïalam jong ka party, bad kumjuh ruh ki kyntien ai khublei ïa phi kiba la pynlut ïa ka por kaba kordor ka jong phi ba phin wan man la ka miet ban ai mynsiem ïa ngi. Te ha kane ka janmiet ruh na ka liang jong i General Secretary jong ka party, i Dr. Ricky Syngkon, in sa ïoh ban pynsngew ha phi katto katne kaei kaba i don ban pynsngew sha phi ki nongkyrshan, bad kumjuh ruh ngin ai ïa ki kyntien ai khublei halor ka jingkyrshan ka jong phi ïa i Bah Ardent, la ka long ha kane ka jaka, la ka long ha ki ïing ki sem, lyngba ki jingduwai ki jong phi. Te ha kane ka por ngan sngewbha ban kyrpad ïa i Dr. Ricky Syngkon, iba long General Secretary jong ka party, ba in ai katto katne ki kyntien jingpynsngew sha phi ki nongkyrshan ki jong ngi, bad kumjuh ruh in ai ki kyntien ai khublei ïa phi. Bad hadien ba i Dr. Ricky Syngkon i la dep ban ai ïa kita ki kyntien ban pynsngew sha phi, nga kyrpad ïa i Pastor Lumlang Ryntathiang iba don lang bad ngi ha kane ka janmiet, in ïalam lang ïa ngi ha kaba ngin ïaleit lang sha U Blei ha ka jingduwai. Ba ngin ïasaid ha khmat U Blei ha ka jingduwai, namar ka jingïaleh kam dei ka jong ngi, ka jingïaleh ka long kaba U Blei un ïalam ïa ngi, ngi long tang ki shakri ki jong U Blei. Ïa kaba ka donkam ïa ngi ba ngin pyndem ha u, ngin wad ïa ka jingïalam ka jong u, ka jingstad, ka jingshemphang. Bad nga ngeit skhem U Blei uba ïohi ïa ka dohnud ka jong ngi, U Blei uba ïohi ïa ka jingthmu jong ngi baroh. Ngam don jingartatien ba ha kawei ka sngi haba u paidbah jong ka ri hi baroh kawei u phai sha U Blei ha ki jingduwai, U Blei ha la ka jong ka por ka jong u hi un sa ai ïa ka jubab kaba biang tam hapdeng jong ngi. Te ha shuwa ba i Dr. Ricky in ai ïa ka jingkren ka jong i, nga kyrpad ïa ki paidbah kiba don sha ka bynta jong kata ka surok sha liang kin sngewbha ban tur kham shisha shakhmat ba kan ym don ka jingpynthut ïa ki kali kiba ïaid nangne shatei shaneng. Dr. Lomdona Sohthun, iba long nongpynïaid ïa kane ka program ha kane ka janmiet kaba mynta. Ïa phi ki paidbah baroh kiba la ai ka jingkyrshan ïa ka party, khamtam eh kiba ai mynsiem ïa i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, i President ba ïeit jong ngi, kumba ong i Lom, iba la shim ïa kane ka lyngkor ha lade hi kum u nongïalam jong ka party bad kum u nongïalam jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Shuwa ba ngan ai kyntien ai khublei ïa phi, nga kwah ban kren tang katto katne kyntien ha kaba ïadei bad kane ka program jong ka jingïakhih ka jong ngi. Ha kaba nyngkong eh nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ki paidbah ba ka party ka jong ngi ha ka por ba ka mih, ka mih nga ngeit skhem ka dei ka por ka jong U Blei hi. Ha ka por ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka i kumba ka la duh jingkyrmen, ha ka por ba ka jaitbynriew ba ka jylla ka jong ngi i kumba ka la nang ngam, ka la nang ngam, kat haduh ba ym don da kawei pat ka lad ka lynti ba kan ïeng pat lane ban khie pat na ka jinglong kaba haba ngi phai shisha. Kynmaw ka por jong ka election, ki la bun kiba ong ngi la thait, ngi la ngiah, ngi la jlep. Kita dei ki kyntien jong kiba bun balang, la sor ne nongkyndong. Hynrei nga sngew ban pynkynmaw ïa ngi paidbah, shisha ba U Blei um ju ïehnoh ïa ka jaitbynriew kaba wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ki don ki bun ki briew kiba ong, lada U Blei u dang ïeit ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ju ong ïa ki kane kawei, U Blei uba ngi shakri u long U Blei u la kren shai ïa kine ki jingshisha. U Blei u ong, nga ïeit ïa phi da ka jingïeit kaba bymjukut. Hynrei ka daw ba hi ka long lehse ba kum ka jaitbynriew ngi la ïaid jngai na U Blei. Ngi la klet ïa U Blei ba ka jingïaid lynti ka jong ngi ka long da ka bor lane da ka jingsngewlah briew. Bad dei namar kata hadien 50 tylli ki snem ngi shem na kata ka jylla kaba paw, na kata ka jaitbynriew kaba la pyndonkam, ngi don ha kane ka khep kaba mynta kum kata ka jaitbynriew kaba i kum ban shu jah rngai. Bad kawei na ka daw bah hi ka long haba ka synshar khadar ka don hapdeng jong ka jingduna bad ka jingdukor. Haba ka synshar khadar ka long ka synshar khadar kaba ka jingpyrkhat kaba long beit tang na ka bynta ïalade shimet. Em na ka bynta ban synshar, ban long ka jingkyrkhu, ban synshar ïa ka ban wanrah ïa ka jingmyntoi ka bha ka miat jong ba bun balang. I i ka kumne ba ka long ka jaitbynriew jong ngi, lei na sngew ban ai nguh ïa U Blei uba la sei ïa ka Voice of the People Party ha ka jingïalam ka jong i Bah Ardent Miller Basaiawmoit, ha kaba ki nongkyrshan, ki nongïakit ïabah ïa ka party, ka Voice of the People Party, kiba bun hi ki dei ki bym ju ïadon bynta ha ka kam politics, hynrei da ka mynsiem kaba sngewkhia, haba ngi i ïa ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew jong ngi, ngi i ïa ka jinghiar dor jong ka jylla ka jong ngi, ngi i ïa ka jingdukor ha kiba bun ki bynta, ngi sngew ban ai nguh ïa U Blei ba u buh keiñ ha ngi ban mih shakhmat da ka mynsiem kaba sngewkhia, da ka mynsiem jong ka jinglong kaba shlur, ïa ka ban mih shakhmat ban kyrshan ïa i Bah Ardent ha ka ban sdang ïa kane ka party. Bad ka party ka jong ngi nga shu kwah ban pynkynmaw ïa ngi baroh kiba don hangne, ka don ïa kata ka jingïeit. Bad ka jingïeit jong ka party ka jong ngi ka long ïa ka ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa kane ka ri ka jong ngi, ïa ka jylla ka jong ngi, khnang ban long keiñ ka jingkyrmen, ban long ka jingshngaiñ ïa ka lawei em ka jong ngi, hynrei na ka bynta ki khun ki kti ki jong ngi. Bad kata ka dei kaba ngi kwah ban pynkynmaw ïa ngi. Namar 50 tylli ki snem ngi la ïaid, kata ka jingïaid lynti kaba ym tip shano ban poi. Ngi la shu ïaid kumba kum ka jylla. Bad dei na kata ka daw ngi poi haduh kane ka khep kaba mynta, kaba nga ong, ym don jingkyrmen, hynrei U Blei ka ïa ka jong u, u sei ïa ka Voice of the People Party ha ka jingïalam ka jong i Bah Ardent, i ba sakhi ïa kata ka jingïeit ka jong i ïa ka jaitbynriew, kaba ïalade im kheiñ shuh, namar ba i kwah keiñ ïa ka ban khleh pat ïa ka jaitbynriew, ban pynim, ban pynbha, bad ban pynkylla dur ïa ka jaitbynriew kaba ïeit ka jong i. Bad nga sngew ban ai nguh ïa U Blei uba la pynkhih ïa ki dohnud jong phi kiba bun na kylleng sawdong ba wan na kawei naduh tang step ban ai ka kti kamon ka kti kadiang ïa une u rangbah u jong ka jaitbynriew ka jong i, uba la kheiñduh ïalade tang na ka bynta ka lawei kaba phyrnai jong ki khun ki kti ka jong i. Te kaba ar pat, ha ka jing shu ban batai ïa kane ka reservation policy, hynrei ngi naduh kaba sdang ngi ong ïa ka sorkar ban donkam ban pynbeit ban pynbha. Namar ïa kano kano kaba kynriang donkam ban pynbeit, ïa kano kano kaba ngi i ba don ka jingdukor, i donkam keiñ ban pynbha. Ïa ka dei tang kata kaba ngi dawa na ka sorkar. Ngi kyrkhu ïa ka sorkar naduh kaba sdang ba ka donkam ban peit ban khmih biang ïa kane ka reservation policy kaba don ka jingduna ka jingdukor ha ka. Ha kita ki snem kiba la leit hooid ki don kiba la pyrshang ban leh, hynrei kam poi shano shano. Hynrei ngi da ka jingïalam ka jong i Bah Ardent, da kata ka mynsiem kaba sngewkhia, ngi ong ngi donkam ban leh mynta. Ym lah shuh ban shu ïakren shu ïakren. Ka dei ka por ban leh noh mynta. Bad nang ban long ban pynbeit ïa kane ka jingduna ka jingdukor na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka jingmyntoi jong ki khun ki ksiew ka jong i. Hynrei ha kata ka jingpyrshang ka jong i ngan ong ïa phi, ha kine ki khyndiat sngi kiba la dep bad haduh mynne, ngi ïohsngew ruh ba ki don katto katne kiba kwah lehse ïa ka ban pynthut noh lane ban pyndukor noh ïa kane ka jingïaid lynti ka jong i. Ka jingïaid lynti ka jong i ka long ka lynti kaba beit, ka lynti kaba don ka nongrim kaba skhem. Bad ha ka jingïalam ka jong i Bah Ardent, ngi kum ka party ngim kwah ban Dei lane ban shim da kano kano ka lynti ka bym dei. Ngi kwah ban ïaid beit da ka lynti kaba katkum ki aiñ, katkum ka aiñ ba la buh beit da ka sorkar India khlem kano kano ka jing, mo, ban leh ïa kaba long pyrshah ïa ka aiñ. Namar kata ka long bym dei. Ba nga ngeit U Blei um sngewbha ba ngin ïaid da kaba kum kata ka lynti. Ïa ka lynti kaba ngin ïaid ka long beit ka lynti da kaba beit, ka lynti kaba shai, da ka lynti kaba ha ka jingïalam ka jong U Blei. Ngi kum ka party shuwa ba ngin leh kane ruh ngi la pyndem ka jingduwai. Bad nga ong ïa phi ba dei namar kata ka daw kaba ha ka sngi kaba hynñiew ruh i Bah Ardent i dang long kumne kumba i long. Ym don ka jingduna ha ka dkhot lad ka jong i. Kane hi ka dei ka jingsakhi ba haba ngin buh ïa U Blei ha shuwa jong kiei kiei baroh, U Blei uban ïalam kein ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. U Blei uba ïalam ïa i President ba ïeit jong ngi, un ïalam ïa ka party, un ïalam ïa ka jaitbynriew ka jong ngi nangne shakhmat ha ka lynti kaba dei, ha ka lynti kaba beit. Bad kumba ong, ki don kiwei pat, ngi tip ba haba ngi pyrshang ban ïaid lynti kaba beit, kaba beit, don bun kiba pyrshang ruh ban wok kjat da ka rukom kabym isniew, kaba sngewdei bha. Ba kata hi ka dei ka bor bad ka buit ka jong u Soitan, nga lah ban ong. Uba ym mon ba ngin ïaid ïa ka lynti kaba dei, uba kwah beit ban wanrah ïa ka jingpynrung kynram, ban pynkulmar ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi. Hynrei nga ong ïa phi ki paidbah ki don hangne bad ki lah ban ïohi lyngba ki lad pathai khubor, ïeng skhem ha kane ka lynti kaba ka party ka jong ngi ka ïalam. Ha ka jingïalam ka jong i Bah Ardent, ym da ka jingthmu ban ïoh myntoi ïa ngi kum ka party, kata kam dei ei ei ruh em. Ngim shym mih ban ïoh jingmyntoi, ngim shym mih ban ïoh kata ka burom. Hynrei ngim mih na ka bynta ban pynïoh pat sa shisien ïa ka burom jong ka ri bad ka jaitbynriew, ïa ka burom jong ka jylla ka jong ngi. Kata ka dei ka party ka jong ngi. Na kata ka daw ngi ong ban pynim, ban pynbha, ban pynkhraw kein ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Te nga kyrkhu ïa phi ki paidbah kiba don hangne, kiba lah ban ïohsngew lyngba ki lad pathai khubor, ba lada don mano mano kiba pyni ïa phi da kiwei pat ki lad lynti, ngi ïeh ha ka jingstad ka jong phi. Ngim don ka bor ïa ka ban pynbor ïa no ïa no. Ngim don ka bor ban ong wat leh kumta, lane leh kumta. Hynrei ngi la pyni ïa ka lynti. Kumba phi la buh ïa ka jingshaniah, naduh ka por ngi wan ban pynshai phi, bad haduh kane ka khyllipmat, haduh kane ka janmiet kaba mynta, ka jingkyntu na ka liang jong ngi ka long, to ïai snoh bad ngi. Buh ka jingshaniah ha ka jingïalam jong Bah Ardent bad ka party. Ngin ym ïalam bakla ïa phi shano shano sha ka lynti bym dei. Ngi la ïaid bakla ïa phi la 50 ki snem. Ngi la don ha ka kmie jong ka riat. Bad ngi dei kata ka daw ngim kwah shuh ba ngin ngam shatei sha kata ka dewlong lane sha kata ka riat kaban pynïap ïa ngi. Ngi kwah kein ban pyni ïa phi da ka lynti kaba thymmai. Naduh ka jingïakhih ka jong ngi, kane ka jingïakhih kaba mynta bad lehse ki jingïakhih kiba dang wan na ka bynta ban pynbha, ban pynim bad ban pynkhlaiñ. Ngin ym shim da kiwei pat ki lynti ki bym dei. Ngin shim beit da ka lynti kaba beit, ka lynti kaba khuid, ka lynti kaba U Blei u ai ka jingstad ha ngi. Ym da ka jingshongshit, ym da kaba shongshit, hynrei da ka jingstad bad da ka jingshemphang kaba wan beit na U Blei. Kata kaba ngi kwah. Kumta nga kyntu ïa phi ki paidbah, lada don mano mano, kino kino, kiba ong leh da kane, leh da katai, ki lah ban sngew ha kiba bun, te ka long kaba dei. Namar nga sngewthuh ruh ka don ka jingsngew bitar ha kiba bun ha kine ki sngi ki por. Kat shaba ngi leh, ngi phai hapoh ki comments ha ki social media, ki briew hapoh ki comment, ki comments ki jong ki teng teng kim dei ki comment kiba biang, ngan ong ïa phi. To ngin ym peit, ngin ym shah ban ïalam bakla ïa ki jingmut jingpyrkhat, ïa ki comments kiba thoh ki briew. Wat shah ba ngin peit ïa ki jingmut jingpyrkhat ka jong nga ka jong phi, ba ngin shah ïalam ïa ki comment ki ym dei kaba beit lane bym ki comment ki bym dei. Hynrei nga khot ïa phi, hooid ïa don, ïa phi ong ngim don, ngi don. Hynrei wat shah ba pat ba ka jingdon ka jong ngi kan ïalam ïa ngi sha kaban leh ka pop. Kata kaba ngi kyntu kum ka nongïalam jong ka party. Ngi don katba ngi don. Hynrei ong, nga ong ïa phi, kumba ngi la buh ha ka jingduwai ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi, ngin ïa ïa ka por ka jong U Blei. Bad haba U Blei u leh kano kano, um bakla. U Blei un ym bakla da lei lei ruh em. Te kumta kata ka dei ka jingkyntu kaba na ka liang jong ka party. To ngin ym shah ba kiwei pat lane kino kino ki buit khap ki jong u Soitan ïa ban ïalam bakla ïa ka jingmut jingpyrkhat. Ngin ïaid ïa ka jingïakhun ka jong ngi da ka lynti kaba dei. Ngin ïai buh ha ka jingduwai bad U Blei hi un ai ha ngi ïa ka jingjop. Kata ka dei kaba ngi ngeit skhem bad ka dei kata kaba ngin sa ïoh. Ym ha ka por ka jong ngi, hynrei ka por ka jong U Blei. Bad nga ngeit skhem ka jingduwai kaba ngi pynlong man la ka por nangne na ki ïing ki sem ki jong phi, kin ym long ki jingduwai kiba lehnoh. U Blei uba ngi shakri u ong kumno? U ong, to khot ïa nga, ngan phai ktien, ngan pyni ïa phi ïa kiei kiei kiba khraw. Mo, kata ka long ka kular ka jong U Blei kaba sah ka long, long ngin ap kein ïa kata ka jingpynlong ka jong U Blei, ïa ka kular ka jong u. Bad to ïai shaniah ha ka jingïalam jong i Bah Ardent bad ïai duwai ha ki jong ki rympei ïing ki jong phi. Bad skhem ka jingngeit kaba phi don ha ki nongïalam jong ka party, kaba ngin ym ïalam bakla, ngin ym ïalam ïa phi da kano kano ka lynti bym dei, hynrei tang da ka lynti jong ka hok, ka lynti jong ka jingshisha, bad da ka lynti kaba U Blei hi lyngba U Mynsiem jong u un ïalam beit ïa kane ka jingïaid lynti. Ki jingïaleh ki long kiba eh kiba jwat, hynrei kynmaw, ktien ka jong U Blei ka ong ruh ba da u briew ka bym lah, hynrei ba da U Blei baroh long kaba lah. Nga sngewkwah shuwa ban aiti ïa i Pastor Lumlang ban pynkynmaw ïa kawei ka kyntien kaba u Nehemiah u ong ha ka kitab Nehemiah ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 19. U ong, to ngin ïeng bad ngin ïathei pat. Kata ka dei kaba ngi donkam, ba ngin ïeng pat na kita ki jinglong lehse kiba ngi la, ngi long, mo, ngi la ïoh phiah. Ka dei ka por ba ngin khie pat na kata ka jingïoh phiah lyngngai ha ki jinglong jingim ka jong ngi lehse, kaba ym ïadei bad ka mon ka jong U Blei. Kum ka jaitbynriew kaba naduh ki por kiba mynshuwa, shuwa ba ka gospel ka pat wan, la tip ïa ngi kum ka jaitbynriew kaba tip briew tip Blei, ka jaitbynriew kaba tip ïa ka hok. Te kumta da kata kajuh ka mynsiem kaba ki kpa jong ngi, ki longdien mangdien ka jong ngi ki la pyni, to ngin ïa ïaid da kata ka lynti. Sa shisien pat ngin ïeng pat bad ngin tei ïa kane ka ri bad ka jaitbynriew mynta na ka bynta ka lawei jong ki khun ki ksiew ki jong ngi. Te tang kine ki kyntien, khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi, U Blei un long ryngkat bad phi haba phin sa leit phai pat sha ki ïing ki sem ki jong phi. Ngi na ka liang jong ka party, kaei kaba ngi don ka long tang ban ong khublei shi hajar nguh ïa kane ka jingkyrshan ka jong phi, ka jingïaid mynsiem ka jong phi naduh ki khyllung, ki khun samla shynrang kynthei, ki longkmie, ki longkmie ki longkpa, bad ki tymmen ki kro kiba wan sha kane ban ai ka jingkyrshan ïa ngi. To sa leit suk sha ki ïing ki sem ki jong phi. Ngin leit da ka jingtip briew, ngin ïaid da ka lynti jong ka jingkhun, da ka lynti jong ka jingtip briew tip Blei. Khlem da shah ba kiwei pat ki bor kin wan ban tuklar lane kin rung ïa ka ban pynkulmar ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi. Kata ka dei kaba ngi kyntu sa shisien biang. Ïa sa shisien pat khublei shibun ïa phi baroh kiba wan na kawei ka sngi sha kawei ka sngi bad haduh kane ka khyllipmat. Leit suk sha ïing, U Blei ka jingsuk un ri jai jai ïa phi iwei pa iwei, un kyrkhu ruh ïa phi ha ki bynta baroh jong ka jingim ka jong phi. Khublei shibun.